Kasih ding khalai tarik upnai balai aryat apun reu. Kejimpulai naga gospel kat kum Markus. Kalenong kabakat rekod akupra haduk lai besar. Haga por uwei nagi start ain ulawan show Yesu bat ula kelia u. Ka hukum bakong santam. U Yesu ula jawab. Ka bakong santam kalong tusak skor ko Israel. Utrai ublei jongi ulong tang mau utrai bat pin I ya u trai ublei jongi dar nur jongi baro dar masim jongi baro dar jimut jongi baro bat dar abo jongi baro kaba ar kadai kane hidi ban I ya lo para majan kum ya ladehi om dan kano gawai pat ka hukum kaba kham krau ban yakine utau tat aj ulo ong hau kadai sisa kono hekai melakan ya kaba sisa badan uwei ublei bat omdan uwei pat lait na u bat ban I ya u da kadonut baro da kajimut baro bat da kabuar baro bat ban I ya la upara majan kum ya la dehi kakam krau ban ya baro kijing kenya thang bat kijing kenya bat haba u Yesu ulo I baula ai ka jubab ka bastat ulo ong hau Pim jingai naga himau belai hadin kata omdan banut kali Yesu ya u ka gospel jong try kajing ro ime ko Chris ki kentin jong gospel ki sai ya ki pop jingi baro ki sai ya ki jingi jinja jongi baro ki sai jing pang stom jongi baro